Kubor nakaslem jong unongsan hima. Hakakat khandai tarik ubanai naitung arhajar arpulai ke estimate committee jong ka Meghalaya Legislative Assembly kalalit banjurib ya ka jaka puli ha politeknik kabala sakut mentala bun snem ha ka wei ni ki jaka ha ka shnong maurus iar jong ka sor nong stan kabala sedang na du snem arhajar kan nyo katay ka jingjurib jong katay ka committee ya ka bala ya lamda uba Meral Bonds MLA kum chairman la don nang ru ki wei pat ki MLA balong ki dikot ha ka committee u MLA ko nong stan ba Gabriel Walang, Deputy Commissioner ko West Khasi Hills, ki officer na katanat education bat katanat PWD building, ban pet bat kami banya ha kabayade ba ka jing sakot jong katay ka jingtay, ya katay ka jaka puli mentada ki snem. Uba Meral Bon ha bakren bikilat patay kubor laong bakum ka committee, ya ka ba ka sorkar kala shanya, bakin buat din kamtam ha kabayade ba ki project ki ba sakot, la kalong ha ka funding ka jing bombyang ka mangtingka, ki wan hang tayru nakabantaban pentik na bagate ka jing sedang bantay ka te ka politeknik kade banyat bet klem ka jing sangye ulay turu ba ka jing sakot jong ka project kade namar ka jing dunawan pelat ya ka pisa no ka sorkar deng lingba ka Ministry of Human Resource Development shushu ka ju ka te ka sngi kani ka committee ka lalit ru banjurib ya ka ying school ka bathamai jong ka KS Sip Singh Memorial Government High Secondary School ka bahadu menta msyam lapat la ban penbiang ya ki jing don kam. Because I was in Nepal. There was one construction of during the subside. So I have call a meeting with you. But this one, I'm not aware. So now, from now Yes, on. So now yes, we are yes. here. Ban pek ban kami ya kani ka politik ni kabadon hang ni po nong stoin namar ba kani ka projek kelas aku. Tekum ka komiti ka baka sorkar ka Meghalaya Legislative Assembly kala syania ang bangin putin. Kamtam ha gajing ede bat kini projek ki besakut. Kala bende gajing sakut ka funding kala bende ka jing bombyang ki estimate teknik estimate komiti jungi ngibut din kenang ya kini projek ki ba sakut ke kamna sing iwan hang neru na kamta ban pentikna ba kani gajing stang bante ya kani ka politik ni ko ne no stang gede ban ya bet kam de ban sange kada de gajing tumu ni tingi pau jing sungu ya ka shnong ya ki trai jakaru belai sobhai kini jaka untuk sedang kidon gijing duna hang ni hang tai ha ka bede bat gijing release ka pisa na po jong ka ministry jong ka human resources jong ka sarkar pedeng margane gede langba jong ka ne ka ministry bat ba menta ka kamaram go jungi kalong bangin simkhya gini ka kam ba ngin buddin la gede nginang yo biang ka fon na galyang jong sarkar pedeng ni na ka sarkar jilla na kabenta banyile kat bala aban pendep ya kene gijing te ya kene ka politik kene ka ne nong stoy na kabenta gijing mentoy jongki pat ba nong chong snong mahang ni gidon artli ki tret ki ba la persang ban bu be hang ni na kabenta gijing mentoy jongki samlah ki ban yo ban puli ban yang lagi jongki kejat padru bukan long gijing mentoy nam ta ka yo gam yo jam per snong pra thau ni badon margata kum komiti ngi songkhya niwan hang ni bat ngi scam da gijing trilang jong i MLA i DC nang ta department jong education nang ta ka PWD building ngi la ban pentikna hagi por ban wan berga kamram go jungi long begini ban budin bagade ban urlong kar bala ta de gijing tumu go jungi nam ta ka jingwan ga nek yang sedang nang ni kawai gedan apo gaswa para Sagar Hills kawai gedan apo Riboy district anong kra mangpo tegini nginang lek tendal apo yang tu ngin satiup ka status ke jungki medang sing ni kesini ngidang sedang ini project lah sedang nadu arajar kanyo but ngisu kumen sikadai bana kalian jong ka estimate committee kalawan ta kasi so banai ka buram jong ka estimate committee ka bawan page ya kane ka jing.com jong ka politeknik ka ba nanane anong ston ka bala sakut aslam ngisu thu ka jingwan jong ki ba kala duna ka fund ka ba yo na ka ministry jong ka po central government dan ring kermen singam ba lembaga jingwan ka jong ki yo ban penyat telun biang ya kane ka politeknik ka balong ka jing mentoy na ka menta kane ka dong ka thain jong ka district bat ki bari na bar jong ka district